ban kong na ay ublay. Ubadon kat lem bat nga. Bang yo ya kani kalat ya ban sam ya katin jumlay. Lang ba kani ka Good News TV. Ay kublay lang ya pi baro kinong snap bat ki basha skor ya katin jumlay hak na step. Ay kublay lang ya pi baro hak katin bat tiang tam. Jong try bat nong tim jungi. Uji sukres. Kabenta kabang akwa ya ban selok hak ka step kolong. Ya kabang laseng nong rim naka gospel Matthews kalnong kabaat way kerkot kabaat ko ar kikentin ki bang kumne bat ya ki ai baro kat ki ba pinpan ha ka jingwai da ka bangai pin pediang ngabu ya kapang pedeng leng ba jong kan ka benta kalong balai ba ki jingwai ha ki kisni kim dan borshu balai ba ki jingwai ha ki kisni kim dan borshu ke ai ka jingwai ka jingduai ka dei kata ka jingyakran marmet pat markhamat bat ublay ka bible ka yathu yangi ka jingduai ka don ya kabor ban wanra ya kikamba u elija ha ulum karmel kija benba ki jingduai u jisu upsai kisan hajar kija benba ki jingduai u elija u pen empat ya ukun karu ka thai kija benba ki jingduai ki bruk bapang bat ki basitom ki yok kya lengba ki jingduai ka jingkali hangne kalong ka ei ka daw ka ba ha ki kisngi ki jingduai ki jungi kim don borshu nani ki tlot bor ka daw ka ban kong kalong ka shentur ki jingmut jing perkhat bat ka do nut kim ya trelang hakapor bangidwai bunsin hakapor bangidwai ngidwai klem da plet jingmut ya kijing mut jing perkhat ngim IT met bat mensim ka shentur kijing mut jing perkhat ki perkhat ya ki ai ka donot kam don jing thang bandwai bat ni shudwai tang dep kom na ka ka daw kijing dwai jongi kim poi shau blay bat u blay ru u isi yak makum kane ka jinglong kumta ki prabangai habangi dwai ai ba ka shentur kijing mut jing perkhat bat ka donot jongi kinong ki bakhuit ki beya teli ki beya trilang bat ki ba itilut met bat mensim sha ublay bat dei hang taken ngin sayu i shisha ki kamba ki kampla ki ba ublay unsale hakajing im kusungi kadaw ka ba ar kalong ni dwai tang dep rukom kane ka dei kadaw ba penlong ki jing dwai ba kin du bor hakini ki sngi bat ki juk ki ba menta ngilai bun kam bha halaki jong ki kam hakajing im shimet jungi bat bun sin ngela lek klep bandwai bat ngim dan porshu bandwai hendai ke setlong kerukom namar ki jing bun kam palat ki bangi hapan pendep ki kam bun sin isudwai tang dep rukom tang bala dep dwai la biang klem da don ka jing trang ani ka jing kwa nadu ka donut ke jungi kane ka dei ka daw ba ki jing dwai hakin ki sngi kim don ya ka jing mat bat kim don ya kabor umensim ki prabangai pe na wer ya pi hak ni ka step tongin yit ya lade shimet yo le ase haki por baladep ni judwai tang dap rukom namar kijing bun kam ke jongi na khot bat ngai wer ya pi ki prabangai tongin shim khia ya kani ka banta kalong ka badon kam hadu kata tongin ai ya ka por ka bakeluit haka por bangi dwai wat langi bun kam katno ru namar ka jingdwai kadai ka yap ka im jonga ba jongpi ngem dei ban kingsting hendai don kam ban don ka jingkit kli knang bangin yok mat ya ka jingbang bat ya ka bor jong men sim blay ka daw ka balai ka long ka jingtlot ha ka jinget ka jingtlot ha ka jinget ka wei pat ka daw ka ba pan tlot ya ka jingdwai ka dei ka jingsngo atatin ka jongi haba ka ni ka jing atatin ka rung hangi ka penlong ya ki jinget jongi pan tlot borno hakapor bagi duai ke ai ke jinget ka dei kata ka jing sos kem ba mi nadu ka do nut ka jong ubreu ka bom keladin ka jinget jungi kum ki kristan ka long bangin nget ha Yesus Kris wei unong ap bendi namar ba u wa shisha ban yo ya ka jing pen im ula let ban keli ha upol bat sulas uda ong a kan rat ayu ka dei yana ban ne bo an pen im yana upol ula jubab ya uong lada men nget bau jisu ulong utrai te on sapen im ya me
bat ya ka ying jong me uta unong ap bandi ulai yo ya ka jing pen hadin bo ulang ngai bat pediang yu jisu bat doken mauru baka jinget klem ka jingle kalong ka bayam Jacob ar de khat nyu kane ka jinget bat ka jingle ka yat rengkat ha ka jing jungi maman nasi kumta habangi duai don kam ban don ka jinget ka bas kem ha u jisu kris klem da atatin klem da keladin bat shisha in samat iki kamba ki kampla ha ka jing ka jungi ibra bangai pe ha ka jing jungi ni mat habangi pan ai na ublei lengba ki jing duai ka jungi teng ngim ju yo ya ka ju bab no kane kala penduk men sim no bat ka penlong yang ni bangin bu jing kali yo ublei sngo ya ka jing duai ka jungi dai to ngin puson bat perkhat bha ki pra bangai yo le singi pan ya ka ai ka bom dai kat kum ka mon ka jong blei henry da ka mon ka jong breu Jacob saulanong ka khot ka balai ko ong pipan te phim yo diang na ba pipan bom dei khnang ba phin yo penlut ken ha kita ki jing kwa jong phi pra bangai pe don kam bangin so thu bha namar ka ai ka bangi pan na ublei ngimla ban yo mentahi ka simpo da kisnam ba ublei un jubab ya ka jing duai jonga ba jong phi namar ba ublei hashwa un jubab ya ka jing pan ka jongi utan ju shwa yangi hadu kat no ngila ban ne bat yaisha ya kata ka jing pan ka jongi namar ka do not jongi kibru namar bunsin ka do not jongi kibru ikla bat ngimai ne ha ka jinget ka jongi hadu ka bakut na kata ka daw ngim yo diang ya ka jubab no ublei ki pra banget pe don kam ban yaisha ban yai ne hadu ka bakut klem keladin par klem atatin in sayo diang ya ka jingpan na ublei ki pra banget pe ya were phi hak ka step ka bamta what glad but what can sting ban wai namar ka jing wai ka long kum kal er ka bangi ring men sim haman ka klip mat haman ka jing em ka jungi namar klem kal er nginom la ban em bat kum juru ha ka jinglong Kristen lada klem ka jingwai ka jinglong Kristen bat ka jinglong ka bakan jam sem jungi kayap no kum ki khon Kristen ngim dei ban yele kai bat ka jingwai pendon kam hok ya ka ha ka jing em jungi baman na kasni namar dei lang ba ka jingwai ni yo ya ka bor ban yele persya ya ki jing pensoi ki jing tunjuk jong boman namar klem ka jingwai nginom la ban yeng ani ban job bi ki thama ha ka jing em jungi hakashiti ke banu kong jong theisulani ka nong pasan ka khot ban yo kong to dwai klem da put ka set long hak jing long breu jungi bangi sat kan mau ban dwai tang haki por bangi non kam haki por ki bang kendu yak jing pang sistem ki por ki bang kendu yak jing ki janjar hendai haki por ki bangi bit ni bian ngim ju ke mau yo blei ban dwai kumta ki pra bangai be ai wer langi phi hak ne step bangim dai ban kan mau ban dwai tang haki por bai kendu yak jing Hendrai haki por baro jong ka jing em jungi namar ladangi kan mau bandwai tang haki por bagi kendu ya jing kalong kumba gilam ler yoblei kipra bangai pe hak ne ka step dang ba jong kan ka khubor ka khot yanga pa phi bangim dai ban klet bandwai bat ngim dai ban skula ran bandwai bat ngim dai ban sosa rong bandwai namar ki jing dwai ki wan ra ki kampla ki kamba hak jing em jungi ublei unyo ban ka khu yak ne ka khubor hang step nak banta ka borong chu amen tungin duai ko pa jungi bahap neng lomo khoi ka teng jong me wan hajan jong me ablei hang step dang bau shakri barit jong me ablei yak bangalayo pan sam yak ne ka tin jong me ka borong shisha ka bor ka jing em jungi yak bangin kan mau ko krat ya me ablei dang bak jing duai jungi hak jing em man kasi ai bak jing em jungi ablei kan pendon kam hok kat bagi iman sa hanen slapathai ya ka bangin kan mau ya ka baki jing duai ki long ki bor per ki long ki atiar nak banta ka jing em ko junga bat nak banta ka jing em jungi yarap ablai ya ki tu ki ba shash ko bar snap ya ka tin jong me bat yarap ni lang baro ikni bro ablai ai ti ba bukti ha tin jong me jisu ni ba ki amen